Blessed viewers, ka step singin kong ka bakmen ha kerteng jong Jesus Christ ka jinkran ka ban ai film ta ka long finle kumno ha ba fisha tenju lani ka e ka ba finle ha ka jisha tenju fi bun sin na ki briu ni smoto baklava ni smoto baklava ki jing tenju ni shim ni ki kum khambun ni ki briu ki shim ni ki jing tenju bakilong ki jing e ban penlip no e ki jing em na ki khnyum yo blai habala tenju e ki bat bun sin haba kim so thu ba habadan ka jing tenju ublai bu khna ka jing tenju ban penlong ni ban san on tang ban san ban tension pi ngla ban i ni na mar bangi dan ya kan khtin jong blai ka hikai rat ki di film ki jat beri kumno habla tenju fi hatu fi khnyum lani fi shim kabu ya kading jing tenju dan ki beri wan fi ki ba dan ka positive mindset lani kata ka jimat berkhat ka balong shy ka balong kam dan itu ki negative feelings and fi negative thoughts kidan ki ba shim kabu ya ka jing tenju ki jing tenju wan fi ki lak banwan nakibun ki rekam. Let's say filak ban syak tenju naki bahaya hasam filak ban syak tenju naka jing e ka fiat hamanta let's say findan ka kam ka jam fi shem kumno yu ta ka jing tenju fi khnyum yo blai na fi pek ya to ka jing tenju bakan long kum kala ba fin tek shan ba fin kiu fi kadang ka wi ka tin parang ka bong in the midst of difficulties there lies great opportunities ladang di draw circle ka ba hapen kala parang ong apa yang kata ka jing tenju apa yang jing e apa yang jong to ka ring to ka circle jong jing tenju kadang ka bon ka e ka tim khasi ka ki bon ki la ki pli ki la to ini pet yu Jesus Christ man bau syak tenju ule no ini pet na kani ka gospel Matias kal nam ka ba arfuar pet kan puli fi ka ka ba lai pusau bat ka ba lai pusan wong ti habaki farisi keliyo snow baula penduknya ya ki sadusi ki laya lumlam wei uriusa ti baraki kan ban tenju yu ula keli ko no hikai kanu ko hukum ka bakhra yathu au kanu ko hukum ka bakhra u jisu ti ula yathu au men ye yo try u bau blai jome daga donu jome baro bat daga men sim jome baro bat daga jingmut jome baro kani kan kalong ka hukum ka baning kong bat ka bakhra ka baar kalong kumta men iet yo parawan chan jome kumba yaladi pi pat kini ki jingkran jong jisu ki ai ne adu menta ki ai ne adu menta no fi bat ni ai penan kam bat kani kali ka ba ka kursan ta jong doktor jong jisu kes ko ba man iet shwayo blem pa na du ka dot no baro ka dokumen sim baro adu jingmut perkat baro mudon ma fi la da jisu kres uknyum yo blek pa bong palai ba kini ki bri ki ban tenjuk ya blek farsi ki ban tenjuk ya ki ban trap ya hanai pek bau jisu kumno open long ni kita jing tenjuk kita tas open long no open long ban kran pa ki kitien kan ong fi ki bahadu mata lada kemudian kini kentien nin ke jing je kristan ni kan long chenu ladang ni hikai bang iet shoy blai ka ta bun ni iet ya spa ya ka pho ge re kini la tho fi uji su shim ya ka jing tenju ban penan kam ya ka ha to la ki bri ki criticize fi ikran ni fi jak fi shim kum noi kentin fi shim ban pen long discourage din ban du jing kerman na fi shim ni kentin ju ki bri ki ban kran du jing kerman fi but fi let show blay kan ong fi but fi pledge ka bible fi pet kum no jisu shim fi penlong ki bakin long ki jaka yu ba fin kran ni ka ba fin le ka ka ban om tang bakan pelat lu fi rei bakan pelat lu ki bai dengan ong itu fi para bangai wat ju shim ni ding tenju na hak ma ngan ong fi na shna ga ni ga youtube da ka jing ai jong blay me ka jing la jong ki bun ki jing tenju ki bun ki jing e mas tu
kanong fi dan ki bri ba ong ba mali song shit Henry ngan ong fi para bangai mas ngap kita ki jikran japi mas ngap bat masyam ki kum ka jisnang ki ba an pet shisha ba an shania huble ba ka kabangile kanong bantundan buka huble kibun ki critics ki ba makran lam layer ki Henry ong fi lada kadang ka jing tenju ong fi kan pelong ini ban pet yang dir ban pet show black ka bangile ban humble una ban penret ban shim kita jikran Ray kan itu fi lada dan kibri ku basyaro ban lada ya Jesus Christ like impact kan ong fi kena pulih nak ti jong black itu di Sadusi Farisi chief priest kele ban tenju Jesus Christ ka bajing tenju ni kong ya kadai no setan fi ada Jesus Christ pendan kami kan ni pendan kam ban bakani kani meladap tenju ong fi kena ti jong black kalau akran nyusin how to habawiwan kijing tenju fi kijing kijing jong fi do jing kerman na fi bandan kam ya kan ni ti jong black Kike ki bakuran jisu kilang ki bashisha. Nakran ni fi hapan ki jing tenju mata fi knyum yu blai na fi try. Balik ni tu mam i na ni fi shim ki ta ki jing tenju ban test. Ban shim sha ni ka wat lam ka kham nak ban aryang seperti. Ban yang sha ni kitin jong blai ban nganget makani kitin jong blai ba kitin ju kan protection ya. Fi te blai bu kawai ki jing tenju kawai ki jing tenju ba fin shine ba fin tengshan ba fin ki na wei kadang soi kadang u Joseph ang fi ram kran risin u shim ye ki tenju am bo khnyum yu la u shim wi ba ha padang ka jing tenju ha padang ki jing tenju aku ha padang mudur kan di circle kidan ki ai ki la kabu ki ba fin tengshan ki fin nam ye ki ladam dan jing tenju para mangai mud if there are no difficulties then there are no opportunities. Lada kemudian ka jing tenju umat hang fin yu lat bat ki mau jam. Para mangai kawairu ana fi. Man sakran fi kan kawai ka bentah ka kuat bat kran siapa mengi jing tenju. Man sakran nak se fi siapa ka balai ngin dei ban siap tiang ban le ke balai ngin dei ban siap tiang ban bakala mengi le Lagi dan siap tiang kuat ban perfect kata sakran pat kawai ka senjam. Henry mentaf la ina kitin jong blai. YouTube viewers ki ban pek ni. Let's see if you can do it again ta. Ngabu ke ga jing kali ngabu ya test fi. Hatu fi knyom yu blai. Fi do jing kerman. Fi dong ban mani ki beri ki ba tenju fi. Na fi jubah ki. Ne kata ka jing tenju fi kata ka jing kan penlong ma fin mik no. Kum kasihan. Pat ka kitin jong blai ko ang no Jacob uang no. Jacob kan na ba ning kong khat ka ba khat a sangat. Sok utau beriu ubayai sya ha ka jing tenju na bahabala tenju yu unyo diang ya kata ka pan singat ka jing im ya ka bau try ulak kular ha kita kiba iet yu para dam dan jing tenju temut ka jing nam kristan fi kam dai ga bashisha kan ublai un tenju yang ai fi awai pa wai kristan khnang balai khnang bau ni ai no unyo diang ya kata ka pan singat ka jing im ya ka bau try ulak kular ha kita kiba iet yu lada fi iet shisha yu Jesus Christ fi dewan nyak ki jing tenju fi dewan keman nam ka jing tenju fi dewan song thu fi ka shong ha ka jing mo jing perkhat jong fi kan Pol si nong rum om tu pentamai no jing mat perkhat ni. Ladang adan kata ka jing pentamai ka jing mat perkhat ni ngin ladang idan kata ka mind of Christ ni ka jing mat jong Jesus Christ mo pol wam. Ngin pet na kaliang jong ka Bible. Ngin puli yo Jesus Christ ni da study yo Jesus Christ. Ule kum no hawan ki jing tenju. U Jesus Christ approach kum no to fi. Wat kiri yo ka percaya no ki bang tip ni ka Bible. Ki bang mani yo Jesus Christ apa ki puli ni Bible ki pendan kam ni Bible fitep benar kam ya kanong rem juga. Mereka nutang ni Kristan di banget Jesus Christ di banget ibat ya kan ni.
ini ban pendang kam ya kan tinjong blek kan kalau ka atia ka wat lam ang fi ka ba fin kio na kawai ka kerdan jang jinglong mensi akran yang ta daka jingnet akran yang ta daka ai ka ba blek lo pin kendu ngatiap ba mata madang dan ki sibun ki jing tenju la si ki jing tenju fi kilong naka yeng samlet si ki jing tenju kalong ba fi le exam kam fi kamyo fi apply ka fi kan fi lani fi syak be kam na fi long nu atau fi let ban khusla isa ban song siksa fi ailat yo baman bun tu bun penjat fi na fi yang sekam fi ong baman adan kani fitin jong blai jing tenju kim long ba manduk no ujo usyak tenju no fi ka ba palat ka bang impat syak ni rei pin i nu hadir yo lai syak syak jing dan ngam ki shil mi ka jing tenju pandang kam ya fitin jong blai ba fin teng shan nakabentar ka buram try ya ro try